Shisien paralok, peit mynta ka dei ka 8 tarik bnai ba 7, 2026. Peit mynta sngi, ïoh sohiong. Ni, dang ïoh tu tu khyndiat. Te tu kiba kwah, kine phone noh. Dang shu ïoh, peit soh tu ibang ibang ha. Dang fresh ha ki soh ruh. Ni. Tu kiba kwah soh. Ki lah ban ïoh. Bad ki lah ban phone. Ka dor kane kumjuh hi. Ngi lah ban poi kylleng kylleng ki jaka. Te kumba phi kwah. Phi jngai te mo phi don kali shnong jong phi. Phi don kali shnong jong phi ngi lah ban poi. Ym dei tang kine ki soh, ne phi lah ban ïoh ruh ki jingbam pung kumjuh. Ka dor hanlong ha. Ne, dei ba la tyrkhong ma, peit, tu ba la tyrkhong ne, dei 300 shi bitor kutar mynta. Te da dei u ba dang im, kine ba dang im, ki dei 200 ha kine ki bitor. Ba da dei ba phi kwah ha kine ki bitor 10, bitor um. Ha kine shi bitor ngi kheiñ 500. Ba dang thymmai ma. Te na ki jingtip ba kham dei phi lah ban shu phone, nga sa buh ïa kine ki number phone hapoh screen. Bad kitu kiba phah, kiba kwah na kiwei ki jaka pat ma. Kiba ong ïa phi, don ba phone noh ta daw. Ong ïa phi, kitu kiba shu kwah na jngai, shino kine ki shnong jong phi, don kali shnong, ngi lah ban phah. Ka dor ka dei tang na ngi phi hap siew tang bai soh, bai kali phi hap ban siew hi. Dei ki dei ki jingbam khwai pung ne, jingbam khwai wah ne. Kine ba dait ha tang ki kha saw. Ba ki kha lad ma. Kumjuh ki soh raitong, soh lang ngi don hi, soh raitong te u dang bas hi u dei barim. Te ba thymmai te bas hi u sohiong ban. Bam ha peit ki soh, ibang ibang ha ki soh. Te kitu kiba kwah, te phi lah ban siew lyngba ki GPay ruh, phi lah ban siew pai ki pisa, te da phi order, phi hap ban siew pai ki pisa. Ngin sa phah, phi lah ban screenshot ïa ka, tu ka pisa, sa phah ha WhatsApp jong ngi. Nga sa buh ïa number ba phin phone, da phim ïoh ban phone ïa nga, nga sa buh ïa number ban phone ha dukan. Une u number ba dei ha dukan, u dei 9436960602. Une u number phone ba hapoh dukan. Bad kumjuh nga sa buh number phone jong para. Te ngan ym lah ban kynmaw, sa shu thoh hangne. Bad u number phone jong nga pat phi lah ban phone ïa nga. U dei 8787528590. Phi lah ban GPay ha kine ki artylli ki number ba ngan buh hangne. Te u dei number uwei u number dukan ba long ïa phi. Te bad une ruh, tang ba la phi phone sha dukan, phi hap ban siew GPay ruh ha utu number ha dukan, lada phi phone sha nga. Te phi lah ban siew GPay sha nga ruh, namar ba kham bun sien te ba dei ha dukan. Sngewbha ba phin GPay beit utu number ha dukan khnang ba itu para ruh in ïoh screenshot bad ba i lah ban phah ïa phi ki soh, namar ba balei ngim phah shuh mynta shuwa ba ngin phah ïa ki soh, ngi hap ban phah GPay shuwa namar ba lei la bun balei customer ngam lah shuh ban kynmaw mano ba la siew mano bym pat siew. Ta na kata ka daw ngan sngewbha paralok nga leh noh kane ka style ba thymmai mynta namar ba nga shu ïa phah hadien kumto teng teng nga la klet mano bym pat ai mano ba la ai. Na kata ka daw phi hap ban screenshot shuwa bad phin sa WhatsApp pat sha utu number sha dukan ruh. Ne sha nga ruh. Te kat shuwa ba phi GPay phi lah ban WhatsApp hi uta number. Te kine ki dei soh mynta ki nongbun kine wei sngi wei sngi. Te phi shim kine ki soh ruh ba dang thymmai phi hap ban thad kumne. Te phim thad ka mut mne tang lai sngi ym long. Lait nangta phi hap ban thad tyrkhong haduh ban duh u long kumne pat. Peit ma, peit phi ïong tu ruh ba nga thad duh barim. Barim ngam don shuh re, tang ba long don tang khyndiat. Te kine ki dei barim peit rukom thad jong nga phi. Bas rukom thad. Te ngi hap ban nang rukom thad. Namar mynta ba slap ym don sngi, ngi hap ban thad kumne. Te la thad kumne, da i ba la donkam ba ka sngi namar la thad kumne sa jem noh pat. Te donkam ban thad ba ka sngi, ka sngi phi hap ban thad, phi hap ban nang rukom thad, nang rukom thad. Ym sa sniew. Te tang ine hi ki jingpyntip ba khyndiat, te phi kwah kino kino ki jait jingbam phi lah ban shu phone, kum nga la ong ïa phi shakhmat mynne. Ba kito kiba kwah ban die ha dukan ruh ngi lah ban phah ïa phi kylleng kylleng, phah kali shnong jong phi. Te kito kiba shong dukan ba bun ki jaka kiba la ïa phone. Te ban kito jingbam khwai pung. Kumjuh ruh kine ki soh iwei pa iwei kiba kwah. Te ïa ka dor itu jingbam khwai pung. Itu mix one ngi ju die 100 tyngka, bad itu mix two ngi die 200, itu green Ngi die 200 bad kumjuh ruh ïa utu u mix veg utu ba bam lang baroh ki jait dohkha. Utu ngi die 300 tyngka bad phi lah ban ïoh ruh kham bun ki jaka kiba ngi lah phah kylleng kylleng ki jaka kiba ki dukan ki die. Te paralok tang kine te ngan sa ïa peit ngi pyrshang pat da long kaba lah mynta te ka por ka la jan miet ngan leit pyrshang ban khwai shibit ka long kumno ngan leit bsa artat. Ngi dei shim kine ki soh phi hap ban bsa kino kino jingbam ruh phi hap ban bsa. Te khublei shibun kito kiba thied soh ki nongïoh doh shibun shibun khublei. Phi lah ban ïoh kine ki jait soh bad ki jingbam pung phi lah ban ïoh na Ïewduh Shillong. Peit kine ki don ki jait ki jait soh bad kumjuh ruh kine ki jingbam. Jingbam ban khwai pung bad phi lah ruh ban ïoh kine kiwei ki jait tiar phi lah ban ïoh na Ïewduh Shillong phi lah ban shu phone kine ki number ba don. Kine ki jar thep dohkha bad jingjrong ka don 1 mitar pynleh nar ei kumne ban sih ba khyndew ei la suk don 1 mitar jingjrong bad. Rong basaw, ne rong green, ne rong stem. Kine ba pyndonkam khleh moida, khleh ata. Kine ba shet shna badam, ba kwah rong saw. Kane dei ka apple green, ba khleh ki jingbam jyrngam. Kine ba pyndonkam noh ha kine baroh kine ki jait sien.